authorities to cooperate with the agencies. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla ba khmih ïa ka tnat ki kam poh ïing, u Bah Prestone Tynsong, u la pyntip ba la lah ban teh lakam ïa ka jinglong jingman ha ka skul Bah NEHU. Haba batai halor ka jingdawa weng noh ïa ki pulit pahara na kane ka skul bah hadien ka jingïakhih na ka jingshah kem jong u samla pule, u Bah Tynsong u la ong ba ka jingbuh ïa ki pulit pahara ha kane ka skul bah ka long ban ïada na kino kino ki jingjia ba sngewsih bad ban khanglad ïa kino kino ki jingpynkheiñ ïa ka aiñ. U la kyntu ruh ïa ki samla pule ban ym leh khluit halor ka jingshah kem jong u President ka NEHUSU na ka jingdon kti ha ka jingshoh ïa u nonghikai katei ka skul bah, bad ong ïa ki ba kin ailad ïa ka aiñ ba kan trei la ka jong ka kamram. Of law and order. Then after having a meeting with the in charge of the NEHU campus, ultimately it was decided that the police force should be withdrawn, and in case if any issues are there, the concerned in charge of the NEHU campus will take care or they will inform the police department.